Hadien ar bnai ba ka sorkar ka la khang ïa ka leit ka wan ki paidbah ban ïada ïa ka jingpur stet ka jingpang COVID-19, mynta ka sngi 18 tarik u Jylliew 2021, na ka liang ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, i Kong Isawanda Laloo, i la ai lad biang ban plie biang ïa ki dukan ha Ïewduh. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongshong dukan ki dap da ka jingsngewkmen ba ki la ïoh lad biang sa shisien ban wan phai sha ki kam ki jam jong ki, ban bteng biang ïa ka khaïi ka pateng jong ki, bad ki la ong ruh ka Ïewduh ka dei ka pliang ja jong ki, wat la ki duna ki nongwan thied, hynrei kat kaba ki lah ban die ki la ïoh pat ban pyndap ïa ka bam ka dih ha ïing ha sem jong ki. Na ka liang jong ka DC ka la pynmih ïa ki kyndon ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ba ki nongshong dukan ki dei ban ai ïa ka tika khnang ban ïada ïa lade na u khñiang jingpang COVID-19. Don na pdeng jong ki nongshong ïew kiba la dep ban ai kane ka tika, bad don ruh ki bym pat dep ban ai kane ka tika. Kong Ningshap ïa ngi ai khublei bad ngi ai ka burom sha u kpa jong ngi uba ha bneng namar ba ngi ïoh lad pat ban wan kiew ha kane ka ïew. Bad u la pyllait hi ruh ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom bad ngi kyrmen skhem hi ba U Blei u nang leh ki kam bah bad ki kam phylla ban pyllait ïa ngi na kane ka jingpang ha kane ka state Meghalaya jong ngi. Bad ngi ai ruh ka burom ïa ki myntri, ïa u Syiem, ïa ka District Council, bad ïa ka sorkar ngi ai, bad ïa i DC ruh ngi ai ka burom namar ba i la ai lad ïa ngi, i la ïohsngew ïa ki jingud jong ngi ki duk ki suk khnang ba ngin ïoh ban wan kiew biang ha kane ka ïew. Te bad ïa i Bah Michelle Wankhar, i MDC jong ngi, iba la ïarap ban pynpoi ïa ki kot shaduh i EM bad ïa shapoh i CEM. Arsien shatei ïew. Ho, nga dep ai. Em, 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 ym don ba pynbor mano mano ruh, namar kane ka tika ka long ban ïada, te ngi donkam ong ka jingïada. Haba ngi pang ngi shim dawai na u doktor te ka tika ka long kumta te. Ban ïada na uta te. Te ym shu long ei ei re. Ngi ka la pher bak la bak te. Ka por ba suk ba saiñ ka pyrthei te long ta ka ngi ba ap ja ap ei na ngi te long em te. Ngi ka la ktah shibun shah. Ïa kaba mynshuwa te ka la palat te. Ngi shong ïew hi ka ïa die soh die ei ne. Lockdown te ngi leh no teng teng long mynta u snem teng la shu shong beit ha ïing rei long. Tu ki snem la dep te long la shong hi ka pan ïa. Namar ba ka dang plie mynta ka sngi te ka dang kynjah hi. Namar ki briew bun kim pat tip hi, sa ba kali ruh bym pat pynlait. Te ngi dang shu ïa, nangta ngi ruh ngi shu reserve hi kali ba ngi wan ruh. Tang ba ka la plie pat te long katno ngi ai nguh ïa u Syiem mo. Ïa ba ngin shu shong sah ha ïing te dang ïoh ma kane tang arsien shatei ïew ruh ka la kham biang hi. Kane ka jingpang ruh kan nai spread shuh te khnang ba ngin ïoh noh ban wan man la ka sngi ne lai sien shatei ïew ne kumta kin suki suki. Em, nga mynta nga ïoh u te ka mut haduh la sngi ba ar mynta hi. Ha nga la dep. Por ba ai tika nga shu dei tu jingshitmet malu mala hi. Por ba dep ai te ngam lei lei. Te next day shu kumta dang la dih paracetamol la ai dawai pat te ngam lei lei shuh haduh mynta ngam lei lei ra. Ka mon lade namar la kwah hi ban ai la slem tang ba long bym pat ïa long majority pat te long da ïa ka. Te ba dang hap ha ka sngi ba nyngkong te ka dang duna bha. Namar ki briew ba bun hi ki khlem poi pyrkhat mo ba kan kin ai lad ban plie. Te dang ngi sngewkmen hi kiba bun kiba la ïoh plie mynta ka sngi tang u e. Te ngi kmen hi kein ba la ïoh rung ha ïew. Lada katba ïoh ruh khyndiat khynsoit. Ngi sngewnguh ïa U Blei uba na jrong nyngkong duh. Namar ba ngi la ïoh ban ïuh kjat ha ïew. Namar ba kum ban ong baroh shi katta te ngim don jaka khih hi ruh. Shano shano ruh. Na ïing ban mih shabar ruh ka jingpyrkhing suda. Ki ko kum ban ong ki mar ngi baroh khoit ngi la shu ïa set kut ha kudang. Te mynta kin ngi ïoh tang arsien. Arsien. Ta kin lada ngi ïoh arsien ruh ngi sngewkmen hi khyndiat. Namar ba leh ïa u ba ngi la ïoh ban kiew ha ïew. Namar ïa ngi hi te ka ai ja hi ha ïew mo. Thiah ka shon baroh khoit ngi ïoh na ka ïew hi. Baroh shi katta te ei ba ngi kynshew shi piah shi tyngka. Itu i la shu leit noh hi haba ngi ïa thied jingbam ha ïing. Ïa ki khun ki kti baroh khoit. Te mynta te la thylli. Ngim don ei ei shuh. Ta te sngewkmen kawei te nga ruh nga tharai kiwei ruh kumjuh hi. Ki ïa kmen lang hi namar ba leh ïa u ngi la ïoh ban ïuh kjat. Te ka jingdie te kumta kein ngi khmih lynti hi ba ngin die hi. Ym dei kum shabar. jong ka ïew. Ki mar te kaei kaba ngi don mynta ngi sei kita hi. Ban thied thymmai te ym pat don jingmih hi ruh. Te ngi kyrmen kaei kaba ngi don mynta kaba ngi la dep thied baroh shi katta kan ïaid beit kein. Lada ngi ïoh khyndiat khyndiat ruh ngi sngewtynnat hi. Ong mynta kine ki paralok parajor kiba wan ruh ngi ong hi long mo. Mynta kane ka social distance ngi donkam hi mo. Ngi ong ka dei tang ka jingïarap jong phi, ngi ruh ngin ïoh ja ïoh kha. Nga la dep. Mynta nga la ïaid ka second dose tang ba ki khlem pat ai. Em, nga la ai hi.